Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Hadien ka jingshah kem jong u samla jong ka Sonam Raghuvanshi, u Raj Kushwaha, ka mei ïeit jong u ka la khlad noh ha ka sngi Balang namar ba ka ïoh heart attack. Ka mei ïeit u Raj, ka Ram Lali, ka la don 74 snem ka rta, ka la khlad ha ïing sah jong ka hi ha ka shnong trai jong u Raj, kata ha Rampur, kaba hap ha Fatehpur District jong ka jylla Uttar Pradesh. U lok jong ka, u Darbari Singh, u la ïathuh ba ka mei ïeit u Raj ka ïaishah beit sha u khun ksiew lajong bad ka kam ba u dei uba lui lui bad um don jingtip ei ei, hynrei la shu pharep ïa u. U la ong ba naduh ba u Raj u shah kem, ka don hapdeng ka jingsngewsih kthang bad dei tad haduh ka sngi Balang ba ka la ïoh ïa ka jingpang kyndeh shadem bad ka la khlad noh. U paid jong u Raj u la ïathuh ba naduh ba u Raj u shah kem, ka mei ïeit jong u ka la kynnoh ba ki briew kiba don kti ban pynïap ïa u Raj ki dei ki briew kiba don ha ka bor, hynrei la shu pharep ïa u ksiew jong ka uba duk ba jynjar. Une u paid u la ong ba u Raj u dei u briew uba jai jai bad uba kit khlieh ïa ka ïing ka sem bad naduh ba u kpa jong u u la khlad ha ka por Covid. U la ïathuh ba ki dei kiba im jynjar bha bad kumta u kpa u Raj u la leit sha Indore 15 snem mynshuwa ban sdang da ka kam die soh. Kumta, hadien ba ka bylla u kpa ka kham biang, u la ong ba u Raj, ka kmie bad arngut ki para kynthei jong u ki la leit sah noh sha Indore ban wad kam ïa u Raj hadien ba u la pyndep ïa ka klas 12 bad u la ïoh kam kum accountant ha ka karkhana jong ka ïing ka sem ka Sonam ha Govind Nagar Karcha ha Indore. Hynrei hadien ba u la trei kumba 2 snem ei ei, ka la jia noh pynban kumne. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.